ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Durksoy, ka wala pensapriang ha ki social media, link ba ka WhatsApp, bat Facebook, kala penting pensme ye ki pajba ki babon ban let sangkai pengat ha kawai ne ki jaka jengok kai perthai kabadan hakasnong langkawet kabadang ham hapo ka penursla civil subdivision yakani ka dur balapau dakar ngai la pensapriang ha ka lai terik ukelalingkot arajar arpuwei ha ka bayadai bat kani ka jingjia na ka liang jong ka Rabbit Lake and Resort Tourist Spot Committee langkawet kabadang don hapo ka rai nong kling kala moduyru deka ejahar syaki pulit jong ke penursla police station halor ka jingpen sapriang bemdei jong ki breu yakani ka dur kabala penting yaki pajba ban let syangkai syakasnong langkawen haka jingbut din jong ki pulit lalap bayakane ka dur ngai lasna da uweu khana ubadang khat hreu snem karta ubadei nakasnong nong madan maupran haka khat arterik ukelalengkot arajar arpuwei nakaliang jong ka kami une ukhna ka kong Jordaman Kharwan lembat ki bahayeng hasem kilalet pan map bat pensyai hakamat ki nong penyait jong ka Rabbit Lake and Resort Tourist Spot Committee langkawet da ka baong ba une ukhna omshem lathmu ban penting pensmit yano hanrei ka jingshna jong u yagani ka dur badon bat karangai ka daitang ka jingshna birya kumbale lem ki weipat haki smartphone nakaliang jong ki bor penyat ke Rabbit Lake and Resort Tourist Committee kila pensyai baka ne ka jaka kamdon satya kanukuno ka dak snew ia ki pajba nagabenta ban let syangkai pengat henrei baro ki ai ki balajia ki daitang ki jing penbut nam ia kene ka jaka jengok kai perthai kalong ka ai ka ba don ka jingta haba ngilap pan isem ya kum kini kita jingjia ha ka laitrik ubrai banikong ar phau ar way ti hadien bangilais ngasien bat nalap i kita link ba ki WhatsApp nga klem song klikti ngalum ya ki bakam don kata experience don kata expert ha ka bidai bat kene ki mobile technology ki balong menta te kila sem bat kilap bakane kadai tangga jing penbut nam sneu ne dai tangga jing pen thobria ya kene ka jaka te nakleng zonga ha ka step jong ka sautring ngalek ya kento ya sekretari ya Sherman ya Sordar but ex sekretari jong kerai bangini song perkat ha ka bidai bat kene kam tengiru i klem da penslem nakliang jong kiru ki ai karai bai kene kam bidai ban file mardor da ka FIR yakine ki bale ya kum kene ki kam tena kalian ngazonga hadien bangladep banisimi kata kerai bana kalian ngazuki kila IT hanga ku manager bada house secretary benle kene kam tingila de file ke FIR bat nalora taru kerengkat patkat katu kaningut ki tim jong ki samla ki jongi ki ba bani wat sebut lang yakum kene gajat kam pentok bria penbut nam sni kene gajaka bat ha ka su uporo ni ai lu kahin syaki police station kenam kin tip banle ya berengkam bani file ni FIR ha police station penusla rengkat bat kajing ai ka jungi yakin kenang bakane kam ni kwa kan long ka bakam state banlap kat kum kajing sha te ha ka bidai bat hatin ba ngiladep bat file FIR katu kan esngi nak leng ki board jong police station penuslaro kila trace tong sisang ai ku play ya officer in charge ba zenong la
ringkat bat ki polis tim ki jong ki ila tres tom sai kene kam hak bana kliam iro ila lek wut banwat kat kum kajing sia bat hadu ba kini ki brio ki balai kene kam kila wanmi sangi ka komiti bat nakaliang ka zongi ka komiti ni sngew dai ban ong ba kane ka de kam ka bakata hadu kata ya ka burom lane ka pen snewdur ya kane kam ka zongi sakan ke caka bat ha ka ju poro ka kata ya ka yo akot jong kane ka caka sene bat ha ka ju poro jong ka than riwari ka zongi borok lam sakan ke caka tingaru ngasngew ban ong hangne mar bahang ne la don lang na kliang kini ki breu ki balai ikane kam bakin pensyai kat kum kajing isya kanang baki pat ba kin sngew tho kanang baki ni ki ba wan sangkai boro sikat to sakan ka jaga ka jongi ki ba comments bat ki ba ai bat pen sapriang ya kubor babha bat pen sapriang ya kubor ka ba itnat ya kan ka jaga balong sya kata jaga ka turis kum kata ka turis spot ba paunam ka jela ka jongi tengas ngau ba kaban kong bagini breu kin kren ya ka jing sya kila don lang ne bat ka ba aru ka ai ka bakin kren ya kan de ka rivit lake an resort ka jongi yang ne bat ka balai ka ai ka bakin kren baki pensyai syaki paiba ki wan sangkai ki wan sangkai sene ki tourist spot ki wan sakani ka jaka bat ki wai ru ki tourist spot ki bandangwan sakani ka jaka khnang ba kinum don kata ka jingteng ka jingkyo ka jingsir khnang ba kin ba ki wan sakani ka jaka kan long bet nak liang ka joki kin dap da ka jingkemen kin dap da ka jingsngu tenat bat kin enjoy da kata ka jing enjoy ke jongki hala ke jong ka jing kemen ke jongki ngila don gitu ki kena ki ba arpusem arpuisnem ki bal hamdon kata ka expat dia but kila batai bakan dia de ke bom sisa but haka zo oporte nomor kata ka daw ni ai ka hins saki sa pulit bon lek don kam hang ne don ki do nomor ba nakalian kini ki balai kene kam kin sai pin sayo bat pin tip kat kum ka jingisya hinakin renga kwa man subatai tang belum mala kane kadur imat kila det that haka Facebook tinaklian kitui kena don ke jing expat ki baladon ke jing pam kila yo kene don napo Facebook kane long karyal ma kane mot ka bom don ni ai te adep nang to pat kane pat kadai ka ba kishu edit kaba penmi ya kan gadur jong nek soj bat kan dur nek soj kamdai badon takan ka wai kadur ndrai ar lightly kidur ki ba ki penmi ki pen sapriang ban kat kum gajing sne jong ki ndrai nak leng ka jong ngis nu tho ba ka don ka jing sniu dur ha ka bade ka jing pen priang ka joki nek saka ban no tar dang don supat ki wai kidur ki badang don ki banak yang mangi ngidang IT ka an kenang ba kam kan long ka ba kam sai mat khna ma kam ruk ban la ban lap ik bidan ti hang ni barok te tingila fai ek ne FR haka sautrik ubra menikom arhajar arpoi haka janme ni to ba nadu ba jia ne jinja se kajingwan jung ibro ne jaka kalong no ka kala ta sibon bi mar banadu ba jia ne jinja ki ba phun sangar kumbolong mentara sngi lem kalam ngal kala don kumba katsan na arfungut kiba pli mut wan sar kila udan jis kemono kiba pli kwa ban yela mile jong khun kiti ong kumno gumta long gumta ta jiam ta ta ong em kata de katang ka kam kai sudah te ngai piru pis ngutho ngi ru sutho na marba ka pthai menta ngi ong ngi su ong no na marba san 4% ubas ngutho ya kaneka kam ju teknologi ka de kam kai bat san 4% pat don kibong sutho ubang isya oh ka su chisa kata te lengba kini 100% pat ki pli ki badon kata jis tu kata lang yo ba start bro
kakta lang bestar lo teden mata kadau ka banakliam ngi ngim song klikti ngi snuto bakane kam kala dai ka banakliam ngi in file hi persa ya kum gini brio lengbak IVR Nasim ka bas mukhya ngagum ka kami ngawan hangane ka jaka ban ya thu shafi mo namar ba kat kum ka jinglap jangi hadin ba ngim tip mo ngi wanet ka shane tam iwan ban ya wanet ka shane kin bat ki khon ki tik jangi alam kai to mo hadin dala jia kini ki hiro ngim tip ngi banai ere ya kataru hadin ngitip ya kata hadin ba ulawan pulit ni kan dia hadin nak ngilaya thok kan bang ngitip balik kan ka jia kum le mo hadin kata hadin ila hadin mo bai ba ila pha jing tip mo ila pha la wan sing jongi ila pha ban wan lam yang sing jongi ba planning dengi la leken dengi iya thokin bangim tip sia mo hadin tang iyo kan ikintin nang tu na ying jongi ba planning ka ba ong yang ikin ba yo le se don ikun jong phi mo ki balai kai kan ka mobile ne ki ta kai kum le kum tai mo de ngim penslam ya kata Ibensle mi lekin saying masan po haying ngim siyang kagirang yuro ileng iwad kita ki kunjang iwad tengi lap siya kayo tau kunjang yuro penslem raya kata ya tobe word yang hoot nga ngale siya kanimo ya din nga edit kai nga su edit kai na mga yo iba ibrew ki edit dur kumne tengi don apps ka mobile te edit kai ken hadin kata buah status hadin tangkum pa 10 minute duna ay kum tu te uweng na kana mar ulam na bating ta ya kata kacing buduk sun mo harin kata uting palat kayo to kana mo ba labu ta karuk sun te tengi rumah da kamansim ka basukya da kamansim ka ba yesu thu pangila penjak buram mo ya kan ka turis spot hangni ban isu buram ken ru ibala ya kan ka tulis spot ka balai alam nanti lem yang bangin wan ken sakamat mo ban thu saki tulis spot ki bawan songkai sene mo bakin nam ting ken namar kan ka long tang ka dur ka bala shu le kai te dau khana wan kan rius nem kata bopli umpoi mut si sahaba kan jia kum khani te usule kai ken umpoi mut si sahaba kan jia kum khani ka kamba kamsan mo hadu ka kata lo de ka ying ka sem ka jongi mo ngim nang dem shu na menta kan ka kam te asungu sisa da ka bobura me ya ki komiti mo kiba la ple kalat kalentina benta jongi ken bangin wan sakmata man thabe ya kan ka kam mo bangin namburi ya kan ka kam na bangin suthu tapi na manam de ka kam ka ba ngasimi ka yang ka sem ka jongi em ngila ya perkhat ngila pusan mo lengba ka jing pan bor na ubre bangin thabe da sakapar sakine ki bre ki wan sangka hengne la ka jong ka pop mo na mangi suthu bangila le pop hi kane ka de la long ka pop em na ma ba balik ngila le bakla te ngila pen thobri te kan ka jaka hengne ngila pen du nong te ya kan ka jaka ndre ya pen map sisa ya itra ya kan ka jaka hengne ka rebit le result ma kabala ka bangila kum bakla da khun jangi tengi pen map sisa kana phi kum bat dak babura meru ya ka komiti kabala aila dengi bangin wan sakmat bangin phala ya kana gajing sisa de de gajing hasbun jangki kila solve lem ya ka problem jangi mo da menta jangi kila aimen sim yang ken bangi rungin ya thu masa ki tourist spot ki bawan chane bakin nam ting ki namar kan de kalong kadur ka basule ka te kalong kadur ka basu edit mo te ba pinam ya ting ken uta khona phlabe bang ngale bitang ya kata kadur jong ini para jong ate semna le kan ko namar umpoi perkhari te ban le ya ka wei kadur jong no jong noro tip hero te tang nakadaw perthubut te baki breku wan bagi edik suj ben hane jakat u edil lang ken ngam tipat ken namar ha Facebook ero ngim sem la upload kan ka dur
Tina kalian jongi kan kung kalian yang saudar mas ngukia kam. Haka jing sisa la dang isim da ka an. Ila dei ban le kat kung ka an. Nre haka jing long briu ngim la ban biang don ke jing duna. Kum ngi kinong sengsar hi. Habang isngutu. Baki la pla. Ya ka hok bat ka jing sisa hi. Ni tawi kalat kelenti. Kumno wan ban rak. Kata ka jing ya sutu jing mun pat kata ka dei kum hakan ka sengi khot yaki ban ong wan ban yikendu bat phi ki pres ban don ka jing ya ban sai khnang ba ki we ro kin sutu peleng kan ka dei ka jing bin priam khobor bakala kam long ka jing sisa namar kan ka jakah ne nga kum sodar hi kum wala im ka jing siong jing sa hapo jong karaj yang karat yang keling, kapwa karat yang keling jengi kembang itip idon di teli kasinang, hang ni rodon lam nang basinang jeng kalang kawet, badai pej akan ni badan akan dikadang akan kejaka, judan ke jing, budnam ke pasniu akan dikadang kejaka. Nadu kapwa ngidang kena ru, kapwa ngidang ilai school lu kena kejaka kan kilung piwa kilong kibakoi kibitenan ijuban kebamam kana. Saya kena kejakam. Jujuan khoi dok seli saya kena kejakam. Judan Tena kata kadau. Kejing mi jong kini ki. Jing penpriang kubor hakini ki. Sosial media. Nakaliang jong aku saudar balak hamrang bak. Walayah. Ya walayah. Im hakini kejaka jong kadang kejongi. Kabakendit kalong. Kakubor pan penbenaba. Mi kum kita ki kesut. Lada mi lada dalam kesuit ketun ladu menolak benar bukan dia jakak lah pemberiu layak beriuhan ni rem jui don kita ke kibar nak kali yang jongi tu kilong kita sensar namar kan ke jakak pada kendeu hijong karaj coba lah ais ngobahan nak benta jong kini ki trai pung dok ha ro di nemta ke baas ngohai ta karaj namar kata ya kejing bakala kajing permi khubor bakla jong kini ki paralok hawi sengawe kajing pan map jong ki isngulung ka minsim bat ni ong ya ki banang nit syakmat phim dei ban ya la su ya kan ka kam tada don kajing bakla na kali yang ki khun ki ti ki bahayeng hasem pin ai warning no ya ki numlin su kanang wa ki we kintip nalor kataru kumai menijari la ong pom dei tang mai bapa kata ka dur kabai penpriang hendrei kidon ru sakiwe-kiwe ru te halal kaneng ngiru inang putin katkum badai ka FIR kenang baya kita nginang ya ajing sning sisu interest yaki bat nang ta sisu kum ka bangi dei ban lai ya ka kam ka defamation act kata ka penjak burom ngi ngide pan ya kat kum ka ti ban dei ban lai wat ban si bayi menran khamar ru ngilabu hi panlai ya kata kenang ba kintip haka perthei pakadon ka an ka ba ngimbit ban suya keren dan penpriang penjak borong haka khubor ya kiwepan namar khamtam le keterisim hang ni lengba ka jingwan jong chief minister per deputy chief minister lengba ki aktivis sa ka por bang ya play haka ini koret haka ratrik jong new snem Februari. Feb yang muslim al-hajar kau. Telia isi siapa? Kajing bau, kajing yo ya kata ka, jinglong jeng kajaka ka ba. Wana kali yang chief minister la ong ba kajing ajong belai ya ka jaka hari pom khlaya jongi kalong ka kerpang haki jaka. Pat na lor kata, wana kali yang chief minister ai suran ba hamnang perbaik susu ya kini infrastruktur ki bahab nang ai susu ki baham dong kau nang taru wat nak kaliang jongin hang ni ru nang perkira susu minta ya di IPR ke bahak bah ke ikupak ke badang kham ya susu saka tai ke jaka nak dikadok ya kan kam nginang ya budin susu lengba ke FIR ban tres lengba ke police department banum ailat ya kiwe ru ki bah bentok beria ya kan kam hang ni